kasih kekat nyu tereng nai lur hajar psa da yo ban pelaj dohkha thamai biang hapung Maribon Ladumpih Umsning. Na benta ki ba kwai bam kapai kwai kan long lai spa tingka baro shisngi bat spa tingka na benta shiteng sngi. Kapor kwai kan long na du kapor nyu baje menstem hadu san baje janmit. Kisngi ai kwai kin long ha kisngi shuti bat ru ha kisngi sajan. Anum sha satya ban kwai knyang na lor kini kan don ru ka lucky draw baret na ki tiket kwai. Quen anh. Oh dear, khá nhiều em đang yên phi bạn nó nè, đặt phần thệ phi làm thâu ý nghe. Được ha, lệ vật dân.